Uba bantali nari urang mak snong kanong rim hills ulo ong bala ya kajing tho bam don jing ujor ke bala tip kum kan no objection certificate NOC da ke ba pensyong nong rim ya kajing keren jong chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ya kanu kanu wakam bay trailang u Khasi bat ubam dei Khasi ki aya ke trading license haba keren hakilat pathai khubor hayeng dorbar snong ka snong nong rim hills uba bantali hakajinga don lang kidkhot jong ka dor basnong layat hu ba ka dor basnong kam shimla ai onosi shaka blinket company hendrei ka ai ha ka kong banita kurba narenja hendrei katu katni kalawan penpai no ya ka NOC namar kajaka kamlong ka babyang hadian kata ka snong kala ai ya ka NOC sha ka MSSU ka ba u director jong katei ude uba meban nong sien kajing ai NOC ka dei halor ka jingkran jong UCM ladai rilang u Khasi bat ubam dei Khasi ki ai ya ka trading license da ka ba ai nuksa ya ka jaka penyang kali ha bauri petrol pump hadan kiti ka bai trailang u Khasi bat ubam dei Khasi urang ba snong ka nongrim hills ula ong ba kum ka dor ba snong ki donru ka jing perkhat na ka benta ki rangli ki juki ki batrei belas ngi ka ba ka jing yo kaduna ka nyerap shibun kumbala keren u CEM ba kan don ka jing penduna dor da arpo persen ya ki mar ki mata lada ka yeng ka pelun shi hajar tingka ha ka shitayo ban thi jing thien kilayo ban kunai da arspa tingka bat kani kan long ka jing mento ya ka yeng ka sam uba bantli ula keren shai ha ka ba ya dei ba ka jing ka dor ki mar ki mata ha ka ba ka sarkar lani ka district council kam shimla la lei ai bante la kam ya ka jing ka dor hendrei ka jing keren jong UCEM bakan ya dai kita ki saw hajar tali ki dukan ka jing kli ka ba ubu kalong hatu kita ki saw hajar tali ki don shishan em ban ki jong no kum ka dor bar snong haba ki don ha ka shuki ba ki shong ki perkhat ru ya ki dong kirangli nim shim kirki namar ba ka digara jong ka isi ki goro kawe te hajim bakalami itu mencem tayo nilakhat isi kirki hi pat ka isi hi namar ba ka digara jong ka executive committee ngamla ban shu jubab hi marwai ya ka aka ka ba mi hapo ka media kumtang la yong ha ka executive committee bat ka executive committee ka ba ngila long men si Tuesday kala kala ai boring ni banyin next media kum ka team jong ka executive committee do ba snong nong kamil bat hani ka por pila an sakihi ni don ki khot ka executive committee don na pedeng jong ki bamlai henry obun hina ni la don ha kani ka por te kalong ke ka ba ni kum ka dor bar snong nong kamil ni smong no men sim an ong ba ni penrem henry ni smong no men sim ba kat tau kli jong ka bat ba sensyar ya ba pe no sensyar ba pe ya ka bah kamiat jong kari ba ke jaj ben rio bat kam tam ya ni kum ka jaj ben rio Khasi baro kawai ba kan mi kum ka to ka press statement ban shu ong ba ka kot kampat poi sha ka office ke jong i Henry lakren lapla ban keren klem ke jingtip ya kita ki ai ki ba ngi la le bat nam tip ke ga down re na kan yang jong ka executive committee ni thui pi ni la ai ya kata ke NOC bat kata ke NOC ke ba ngi ai kamshim ni la ai direct sha ka kerteng jong ka blanket grocery yuma delivery ngai ni la ai ha lung ba jong we na ki applicant ibade franchisee jong kani ka blanket bat ita i de kong vanita ikateng ikong vanita kurba bat habaiwan ini namata kani ka NOC rengkat bat kani ka company blanket ngala da kali yaki te pi tikana banyo ya ka NOC pat naka KHDC nama ngim kwa bala da ngi ai ba pinsha reject bat ila ai ka kentin pun scam man ong ba kamdon sing e banyo ya ka NOC banyo ya trading license naka KHDC ikong vanita kurba no isa por renja te hadin nanta bangila dap ai kani NOC hadin katu kani por pat i hadin ba ka kani ka blanket kelas dang manya ki jing sna ki jong ki em do te ki iwan no ban serenda no ya kata ka NOC te hadin ba iwan serenda NOC yang bangin miatre lang super ka blanket te hadin ka isi kala ai no pat
sa hagawe ga company jong ki khasi kata kaba dei jong ga kani ga NOC ka yu ka dei jong MSSO kaba director dei ba meban nongse te kanir kolong karai jong ka executive committee ban ni anamar ni ya ka baka ki HDC kelale bat la kren ru do CM hapo ka council hapo ka session ba kanu ka kam ka bay trailang bat ki khasi ki kloy ban ai kata ka training license tingi ba kata hi ka bangi shim ban ni sngo thu kala don ru ka ki kot ki ba ki pha na ka liam jong ka ki HDC ha ka bay dei bat kani ba nginom ai NOC yakinu in company like no stang ki bay trade bat ki local mana ki brio ki banang ni tingi ru ni buat ya kata ka jeng tentu ke jong i la ni ka direction ke jong i bat ni la le kumta te ka executive committee ro namar balai ke shimi gani ban ong bagani blinket ngini thu ipi namar ke ai kada ni pet abang ni shong ha kani ki shuki ni pet ro na ka banta ka jeng ba jong ukup siliang sam siliang baro nong shong shnong jong gani ka ri ke jong kampa sor shulong ladai kren kumbaga i CM yong bahkan kita ki sawajar terliki dukan ki badan hang ni po sor shulong tip ki don shisha sawajar ni ngam tip ya kata tambah na kita ki sawajar kat no ki dei jong kita ki para khasi ki jong ni ngen haban tip ru ya kata henry ke ka bang ni kum ka dor bar snong ni kam par khat rang ba shushu kalong ba ni berkhat na menta u henry ulat nong shong snong hapo kani ke shilong ke jong ni bat na ki henry ulat kumba saulak ki dei ki working class lani ki batre shitom lani ki badegi middle class bat ki lower class bat na pedeng kini ki saulak kumba arlak shiteng lele ki dei ki batre men step bam damin ki batre men step bat bam damin ban thet ka bam ke jongti ni kran na kapor e ka jing hiran ka perthai ma ni kran ni ka jing kiudor ka mar bam mardi mo henrei kanu kesian kampat juta ba nakaliang ka sorkan nakaliang ka district council bakin le halor kan ke jinkio ki mar ba mardi for instance kan chu tu ipi bat pin saki daladi la da phile tang hang te hiyo garo hinthi so balancha piot krapo dingka nasilong his pat ro po bat e ke ai hum kita ngim par research jinsha ka district council ke diban research kini ki baro te ke ai ka daw ni kiran ni nei bangi kwa ora ya blinket ni ai ka ni ka NOC ya blinket kalau ba kumal akren CM yung arko do arko persen ki ai discount tilada arko do arko persen ke discount ki yo kinong thet menta ukup hilang usam siliang babli kini ki arlak steng ki beri mo ki ba training step bang damien si hajar si teo kin lot ke bai bang hayang juki arspa tingka kelalong ke saving na kementa juki katno kan yarap ya ki batolot kamay kay jingas nguthu ya kata nama balay ngi kum ka dorbar sno ni don ki staff kum basaw ku krangan ki batrei hapo ka dorbar but haba ni siu tulop iki la de pen siu tulop shwaban kut benai ki lawan man pan advance ni so thu i ka jing kordet ki jongki ke jing hiran ki jongki te haba don kum kini ki lat ki ba ai jing yarap yo duk so hato pim kner ekti ha ka jing shisha ni de ban perkhat mo ngidi ban perkhat out of the box ndai shu bangin perkhat ba tai jimut jim perkhat iba lengkot tang hang ni mo ha ke jing shisha mai i kum UCM jong ka district council ila dei ban kren ban ni kini ki dukan ki ba ai wholesale ni ki ta ki nong khai ba he mo ki ba don kum hayo hapal kan bazar ban ai shu ka discount ni namar lada phithit tiar hang ni shilong phin yo ba ya ka dor ba MRP be Pajudon menunggu bandi hapok jong MRP. Te hak jing sisa ka MRP ketu ki ongka maximum retail price.